wei ka yeng jong ka kong risha len nong sien ka basa ha ka shinong Mawklot Sohbir apa Shillong East Khasi Hills District kala Ingkhong pat baro ki jingdon jingem jong ka yeng kila shukla de pay tang ha ka shiklip man urang ba shinong jong ka shinong Mawklot le thu ba ka ni ka yeng kala ngat ha ka ni ka apot ha ka por khandai bji step ka santre gu ya yong ar ha ja apsan na ka daw ka jing thud jong ka bording elektrik ulai thu ru mabaro ki briu ki basa ka ni ka yeng kila lat thau ni ki jingja basngu si henry ka jingju lor na ka jing plu jong ka yeng kala kot shakilak tingka Rabat saya tu kali. Suari palung. Ani lah. Nak lihat syuk dah. Ayak segi kertai ani tang sipang lah kelak. Jerang ti mentai dah. Tip sana. Ada ikan nak poy ai. Ni lah. Ploiñ lut lah. Ni hadut nak peluk lun. Fire service claim one sendon. Hadut nak peluk.